Kakenhon jong ki engineer ba ki nongtrei jong ka MEECL ki badan hapo kalama jong ka coordination committee of registered MEECL employees associations and unions kilapen sko bah kani ka kenti ka pamenta kum ka seng kin ai ka jingkershan ka purai ki bor bahalor lani ki nong penia jong ka corporation la dalap pagadan ka jingtrei toti ne bantrei yo nong shimet tamanore mano hakalai pho trek ujliu shulong mel la yo banikren badu tukhat jong ka tei ka associations but unions uba arju dekhar halor ki babon ki mat kum ka jingthong kam thmai ka sarkar ta ka additional chief secretary ka sarkar jila ka kong Rebecca Suchang kum ka CMD ka jingbuchili CMD na ka por shakapor ka jingthong OSD la ka long ka badon kam ne em ka jingpan jingpanchai halor ka jingkeno ka engineer ka MECL kide ki bijudan pentaban pinki ka shuki CMD bat kiwe ki mat Aku banding kong pak benong kan kau ikhlang bafi penon kami tu kentien bang bah ya kan at mah hak jing sia kam dan kono ruka jing ya kan at mah kata de kau ka bangin ya saya kata te ka ba ar ka long ba hot ni ai kuble yo chief minister cabinet colleagues nang ta baro PE bakila apa ki bar hot gitu mah bat lawan ra kum ka jing angnut hi ka jongi bat ka dei kata inu mensyuahi bangi ong hi ba kum ke MECL mah ke bahe the biggest industry sa ka state ke jongi ngidon kami ki officers ki belong senior but ki belong mature in the rank of additional chief secretary and chief secretary level te ni ai kublei ya kan ka government menta baklawan ra senior officer iba lalong mature bhai bla sotho bha an ku mangala ban news ru ka kentien ka ban ong ba no nonsense officer mah ngala ban news ta kentien but ni hi na kaliang ki unions associations kan ban pa ni kalong ba nado ning tong hi ke interest hi ka jongi be purely ka bangi ko ai bani iba kane ka organization ka prosper aba kane ka organization ka prosper mangi kum ginang trei ngi sotho manggadan ka security amar ngi have even create mangi ya kata ka revenue bangi ni ya ka pension ya ki salary ke jongi ki expenditures ke jongi ki pensions ke jongi pat kum juru kan benefit ya ka states hak babon gi banta ya ki kon samla ke jongi ru hak kam ke jam te pisotho habak kini ki assets ki jongi kini ki distributions ki jongi ni ki generations ki transmissions habak ki lek cepak ki private companies cek individuals kemut maki ki dan ke interest ke jongki nai are hangi pat menta lada ka ne hangi makani ka state assets ka ka state PSUs te ka jongi te ngai scam ba ngi i ba ngi kerman bakonan ka change hakaba nakabanta ka jingba amna ka banta jongno shimet bat ngari trade hangi hiba nakaliang ka jongi unions associations in ai 100% cooperation ma bat ka weru ngan assure fi bat kum juro ki pajba ibar khaj consumers ki jongi ba mano ladalap ba indulge in unfair means ma ni na kaliang ka association nginum ai ka jingkarsan ka management kolong free ban sim ya ka action halor ki such officers ki employees Arju nama pek tang apa penjat senam milayo laingot di CMD kentup lang no pati kong Rebecca la number 5 number lada kamdei bakadon kono kajing ya sutu kajing bomdan kajing sutu jengmat hapo hayeng kanum la dadon ni kita ban mi kita jing dawa wat iki brio ki banda baru ban ong ba ni de ban yo na do CMD lada phila ban thu ni kadaw ke ai ba pelong ban hak ban dawa ban bujili ya ki CMD nak kapor ndai tangkal yang persya wat ki MLA ki badina po ka sarkar ru wat ki sang bhalang du ki dawa kumjur ka association ru jongkir la ye kren por baladap phila ban thu ni ka daw number ngatai pidei ma ki bana po yeng ki ban kamtip pa ya ka daw tun rai ka tangkar pi ku bangi kran ni kan ni mam ku mong ong himane ba ngidan kam ki officers CMD ki basong thu ek power sector ma the very unfortunate maybe ngamtip ka ba pelong ya kan government banwanra ya ki officers ngamong ya kata ka capability ke jongki ma ngim question ya kata handai power sectors kumong menta hang ne kamdai tang ba fin manage hapok state ndai tang bangi perkhat ya kan ka billing bangin lej hat ka mita jong brio ban pej ya ka reading ge jong ka no ne ban pej ba uteu brio uyo na mi obil ne piso kan ne ka power sector kalau it's very critical ma hakabang haban dan ka coordination sepok government of India different departments PSUs kibabun ba ya takada hi ngasong ba ngidon kam hi ki brio ki bakumno ki basong ban handle kini bar khaj but ki bakari along then maybe somewhere ngidon ka tagagat kan ngidon ka tagagat
Pini iya kita gipor kibarim ha bakiwan gini officers kiba kiba ham senior bah. Pi kondadan kata resentment. Kondadan. Namar balai maki kipalang accountable yakini officers kibadan pay at different level. Hari mentah pat maybe hang ni pat ngantip kai ka reason ka bapelong ba. Kaba finlay hadok ki supply gibarit doru. Kapau syai mentah kumta. Fi kabala indulge ki officer hadok gibarit doru. Te ngantip kai ka bapelong ya katake. Ba finpay hadok taka level kai. Ada komjudan ngai ngubani. Fi Yung gidon kam ni kagulong ki export hamtip amar baka babuni ka kani katanat ka ba BPA don pada yang technical. Tene ngiyo pat ifdek CMD ki bade di birokrat. Namtip hadu katno ka jing sampang ma jongki. Hatu katar kala pandai ko win kita ko ba pentut ka komisi. Pi habang ipek ya kani mentane nganum ong tang birokrat ne tang teknokrat bu teknokrat su unla. Fi kidon ki areas ki bangila banyo teknokrat ne kila ban feel. Maybe kata administrative skills ke jengki kamdan. Namun sing harapan keren saya kata. No, maybe you don ke bengilayo kum kita ru. I don't know for whatever reasons whether kila ni kimla bikin fulfill ya kata. But sekawai ke mong urung ngidon kam ya kini ke konteks ke jengi ke bangidon capo central government. Fi te utak na kerat ubenang ne ke be ba bapli. Aba lek chatai nan be itu. Dari bang iyo pergi senior gidang ne bat kadan kata ke interconnections ke jengki all India level. So, the kanir play a very important role kan. Even hagi PSUs como fiong siapa kan ka NTPC nang takin NIPCO gini kita. Kadang kajing karan ka jongki. Fi hagi tu senior level. Kata ka ke badan ka advantage kan. Dangsan ka sarkar ka thungru itau option special duty bande nam ta technical. Atho ka idon kam nem lane kadai pat tang jing saksawa ka yo ka. Fi ladai krati ya kan in the public domain nai. Ngata it will put the government in a very awkward position. Kebafian rakyat ni beriu kan. Mas kolej rakyat menang beli kim nam sigi beri kejongi. Ki belong mur capable. Aku tok service careers ke jong ukai bulu ale. Ke belong su outstanding. Te kai kani kai ke ba ngin hak bani keren bah kan. Kalau besosi bah. But hai to ka government power department kala banan kam yo tau technical advisor. Dai, hadai have fidon kam technical advisor not ben misuse ya ka power. Hari berperkat ben IFI ka advice ka babiang kan. Handrai new brew bafion ra mentate. Hanga simet dengan so I don't see anything. Except la don kono ba selendat kan. Namarga kumanta baki om baki constitute of inquiry committee. Kadem dai, na commission. Dai, ngamtip menta whether unir ulong involved dan bol kata. Namar ngaban pai baka he has been there as a director project. Fiso to am. So these are the chief engineer project. So these are the things ni happen pet kan. Ba arju kani kante ke jikli ke bakado hapdeng jong jing yaki ke jongki hadien da filadap ni pek yaki ya ke suru pajba kadon ke jikno matrai kum ba pandai 4% na pajba yong bakini ke jingis tu bakla po ke misial ke jingken art ke bami napo pak ke bami ruat sudu sabar kadai namar ke politics ke besar kai nakaliang ki engineer ke jing semua ke jongki wa kita matong hilang kata dia ada filaban pensai nomor ong ban de moki dan de manu re ki ong baki de ki engineer ngimtep de manu de hato kadon am kum kata fi haka service career ka jonga life arts nem kampat judan bangan play kata ka role benong ka political role namar ngadang de tang engineer berit ngajoin kumu junior engineer assistant engineer bat mentang along assistant executive engineer debat kumjuru kinian association ki jongi ke bangidan menta barhat dai ngimdan kum kata ka bangin ong bangin yele politics yo kidan ki individuals ngimla ban ong ya katate ngimla ban vote for any individuals dai ada ngaku ban si ong biang fi ban reiterate biang sekali ka we hang ni ba lada ka management hi ka biang lada ka management hi ka carry along ya barhat te ni nakaliang ka jongi kum ginong tray in ahi ka 100% support kumba PE menta ki pensioners menta gedang yo pension life arbanai menta gedang yo dang mencisngi gedang rum cek account ke jongki ni ring sesiam thai TV perkat menta ngin le politics ka ke bakade ka future ke jongi te kani ka ba nging ngim kwa bandan kanu political ka bangin le bangin dan bor hiru kami beri ngim dan bor kan hai kala ban kata ka jingkran ke jongki paiba kani kata handai ka be ba namar ba mangi badong hi bangin kungki union association city
ngiman korek curu bat nginum le kum kita ya ke Mula dah kadon kum ka association ki kloy ya kaban pentip pat ba pat lani lada deru habai de bat kelat pakai kubor pat ngin ai fi assurance sang ne bat ngilai perkhat iru para office beros jongi ki unions associations yang nang beros kato ngisi sngap mo ngimju interfere ya ka ke badai batrekam ada top level maybe the chief engineer, the additional chief engineer, the directors, the chairman, nih hari mentah nang ni syamat. Kum ki responsible unions associations nih, ngin sedang bentuklah bentak nak bentak jing bah. Ladangi I kinu, you misuse ya chair ka jongki. We will be the first one to point out. Mdai tang siapa organisasi ka jing apa, but kum bafiong sa media ru ngin let. We are not going to spare anybody who misuse ya chair nak bentak personal benefits ka jongki. Kata ngin ai assurance fi, but hang ni akamado ngin ai assurance yo pai baru. Marka ne ka deka organization, ka ne ka deka utilities, the biggest apa ka state ka jongi, bar ka deka state own, ban ngikwa bani I, baka ne ka prosper, baka ne ka prosper, isamla ka jongi, kin prosper, kin dan kam liwat kam sabar. Na I banta itai life sa hojar. Apa ka state la jong kin im. Be it lamba jong ne power sectors, kiwe ru gila ban develop. Ka tourism, ka fisheries, barkat ngila ban le lamba jong ne ka power sectors. Kene ka deka jing thrang ka jongi, ni bagi kwa bani I. Ya ta. Nomor Indian ngan hapan sebentar. Yang bakin ai kata komitmen banyak terhilang namenta ke jinggut tentang jangka inisial. Mereka sarkar ko ang nomor ba haswa ya ke ban wanra itu company. Abun ke jinggut keren Henry hadian pat ko ang ban ailat yang ke inisial bahkan penya. Parla ong ban ai portang Henry banai ban pek ya ke jing terikam ke jongki talong ni em. Pada dia kumta kilak ban sinti biang no. Tani ban perkat ban IT showai pan. Hatu Henry benai kalau biang ni em kapor bakin pen baki officer ki jongi nak pok inisial kin kam tebet bat kam sirkai ker kom terikam bani kita ki company ki bak ki don kat tu kan ningot ki bertemu ban wanra ngam tip nam ta ka jimentoi ke jongno Henry larangi perkat kumbala bubun ki dawa ki ong bagade nam ta ka jimentoi jong ki riu simet ki badan hapok sarkar de ki ong balada ki officer MCL ki trai hok ya kam kan long ke jimentoi pat yo pat ba kalau kita don bantu saya itu riu benai kalau biang ni. Pingan ang fi kan kawai. Ngidan ke targets. Abang itrekam ngidi bendan ke targets. Nai. Te hot ngimla bangin le mentah-mentah. Kadem deh. Martibun ki issues. Kidon ki short term, kidon ki long term targets. Nai. Tong nai keren ni kita gi banwan ki banabar. Pisuk tu. Abang kiwan ki banabar, kiwan mentah ke jing mentoy. Kadem deh. Nai. Ngin haban pej ang ni ke ke ba pendukok ini. Kibun ki ba ngingi kwa ngimsyo mentah kadan ka regulator tarif kebangi ban yo itu minimum tarif ibang sustain ngimyo ya ka expenditure ka jongi ka employees cost ka commission kampediang so there will always be a gap kiso there will always be a gap hanrai ngon ongai fi katakan tribunal ngidan ki short term plan nah tambah kaniro bukan materialize kalau no ba ini CMD ini director corporate affairs ki bawan mentah kini ki directors ki badan kin take us into confidence at the lowest level ngila don ka plan hari ngimla bagan execute mangi kiso em ngidan kam ya ka management bukan batin yangi te kadan kam ka jing trilang kamut lada subuk mentah lada ngingem yo ka support ngimla benle lada asnam ngimla benle hari ngin assure fi coming assure Nrubna system ngidan ke plan ke jongi. Immediately ke bangin PDE ke result. Ngimla banong sibun. Harai la ngila ban reduce. Yakini ki loss ki jongi gidan ki area ki bangin loss 4%, nyo 4%, 4%, 4%. La ngila ban hagini ki nrubna system ngila ban reduce ki khatsan 4% ru. That in itself could achievement. Ngin ai ke better service you consumers. That in itself could achievement. Harai ban reach chata, ban yakendo chata. Bangin reduce kini ke loss ke jongi. Ngidan kam ke jing trilang. Kadang masong bahaba ngidan kam ke jing trilang nangi ke employees, ke management, ke government, regulator, ke badai ke MSCRC, ke bangidan kam ni trilang. Jadi menta kadai tangah kastir ke jongi ke bangi subsidize industries. Fitip nyo fuai kror ngidu tang na banta bangi subsidize industries. Kita bangin hak banyak kenjing bah. Te ma ban cikun no ingi ban siong bah. Hakanin riwanai
kan change over kan wan. No, that is impossible. Amar ngila inherit ya katigi outstanding ski babon, ki loans ki babon ki bangila create kini ki assets, haka ba commission, ka klam sya bangin book. Hapok ke RR ka jongi. Pi, tikini ki ki bangin haban syaken, pajbar haban syaken. Te ban siong ban banong bai katakan rubunai, bangim la ban yi ke result in dia no. Te ta kamut kadang intention ka kabam khoj na chalendet ka. Katangin di ban syai. Katangin di ban syai.